Kublai phi baro kini gilong ki kubor bam takasngi. Bah Chaltbha Muksor unong shnong kalat rimbai dong pokti East Giant Hills District Meghalaya ubala yo jingitho pat ba mensha ba ula ja rangai ba la lap no yo u ba la long menta ha ka jingshan. Bah Chaltbha ula mi na shnong ha ka artri ukalaling kot arhajar arpnrio ha ka por kumba khatwei ba jimin miet. Da ka jingtmu ba nitrei sha Bengaluru lingba ka rel. Ka jaka ba khadu e balayo jingethu yo u ka long ha Jolar Petai Junction Railway Station Tamil Nadu ha ka santurik ukalaling kon arhajar arfnrio ha ka por komba nrio ba jimin stem hadian katapat ladu jingyakran na marba ka mobile phone jong u kala lip no Hadin ka jing persang jingya trailang ka babateng ba ka jingya sno jingya day bat bon ki benta lalap yo Bah Chaltbha ha Government Medical College and Hospital Krishnagiri Tamil Nadu menta udon ha ka jing shngan bat ula sha sumar bat pet jingya da hapo ka jingya klan jong ka Khasi Student Union KSU Bengaluru unit Hadian ba ka KSU West Giant Hills unit ringkat ba ka ying kasem kilaya thu sha ka KSU Bengaluru unit ba Bah Chaltbha ulaja ha Tamil Nadu ka KSU Bengaluru unit kala sedang mardor ban sampat ba iki poster ba jingya thu pat ba ling ba ki social media ha Bengaluru ba Tamil Nadu Hadian kata ka Krishnagiri Police Station kala phone sha uba Dunbok lang nongphut President ka KSU Bengaluru unit ban pintip ba Bah Chaltbha Muksor ula sha lap da ka jingmin saw ba lapenrung sumari u ha Government Medical College and Hospital Krishnagiri ha ka pratrik kalaling kon arhajar arpnriu ha ka por ko malai ba ji janmin Mardor hadin bala yo ya gani ka jingyetu ki nongmi khmat ka KSU Bengaluru unit ba kentup yo ba Dunbok lang nongput president ba Meban Plelat Shadab advisor ba Unidame Susyang general secretary ba pendap umsong assistant general secretary kilalet Shakrish Nagiri ban pet ya ka jinglong jingman jong La pensisha ba Bah Chaltbha ula sya mensi maka kejat bat udon ha ka jinglong jingman ka baduna bor Henry menta ulong ha ka jingshan bat ula sya pet bat sumar ba Kayeng kasem jong Bah Chaltbha Muksor ringkat bat ka KSU Bengaluru unit ki penpau ye ka jing sngongo ka bakraw ya USP bat SI ka Krishnagiri Police Station na ka benta ka jingyarap ka bakloy bat ka jingya trailang ka babha Ki airu ka jing sngongo iki bor penyat hospital bat ya baro ki briu ki balaya bentalang ha ka jingyarap banlap ya Bah Chaltbha Muksor la kirpat ru ya ki pat ba kinsang e no ban pinsa priang ya ka jingya thu pat ba jong ka jingja rungai ba mensha Henry ban sam no penban ya ka ni ka jingya thu ba thamai khnang ba ka jingtip ka ba dei ka jingyo jingya dei shabaro ki ba don kam